syukur nakaslem jong unausan hima. Kajantia National Council JNC lingba ke Employment Commission jongka komisi benta ban pentrekam ya ka Save Jantia Mission kabala launch ha ka khatsau tarik uno pra arhaja apusau menta kasni ka artarik uyayong arhaja apusan kalahir sya ka way naki karkhana do bilat kata ka Amrit Cement ban khanra labor license but trading license ya ki brio ki banabar ha kane ka jinglet khanra ka commission kabala yalam khamat da uba NC Shadap Chairman ke Employment Commission bat uba me bantai lang suklan usketri ke commission ringkat ke jingya senran lang kinong yelam ke CEC kapas dang shwa na Amrit Cement ban khenra yaki kot kisla jong ki brio ki banabar badha kani ke jing khenra lalap dagi phau ngut ki bamdan yaki kot kisla ki babyang bat komta ka commission da kawai kasur kalabe yaki mardor bat lama hamru yaka company bakimde satya banwan yalam yaki brio ki banabar klam ki kot kisla ki babyang bat ba omdeiru banthung yaki nongtrei kat ba ki brio jongi kidang la bantrei khamtam ha ka kam leba kane ka jingkhan ra ka seng ka long shibenta bandawa pentrei kamno ya kamat ka ba ka seng kalabu hapo ka Save Jantia Mission kata banshnano da ki policy ki bathamai halor ka jingthung kam thung jam khamtam hakikardan ki baki brio jongi kidang la bantrei haba ai jingkren u general secretary ka JNC CEC uba wanchwa suting uloong baya ki jingbam biang ki kot kisla de ban be no marsundan bat om de ru ban wanra brio nabar kat baki brio jongi kidang la bantrei ya ka kam bar uloong shushu baka seng kan om shong klikti kat baka jingdawa jongka kampat seiso bat kan salet ru shaki weipat ki karkhana banle ya ka ju आएगा ना अभी तुम लोग जाने पड़ेगा अपना बस्ती में जब तक आपका कोई लेबर लाइसेंस ड्रिविंग लाइसेंस नहीं होगा ना अभी इस वक्त में जाओ अपना बस्ती में अभी जाओ इस वक्त में जाओ ये लेबर लाइसेंस abang lah yang मालूम है yang सभी बोलो सर बांग्ला बोलते हैं नहीं अब तक बांग्लादेश से आया है नहीं हाँ सर बोलो नहीं हम मालूम है तुम बांग्ला है बांग्ला हूँ सिलचर का नहीं बांग्ला है आई का तो सब सिलचर का ही सब देव रूम में लेबर रख के तुम्हारा लेबर ये नहीं एक फोटो है इसका ये पासपोर्ट तो ट्रेडिंग लाइसेंस और लेबर लाइसेंस और तो जब रूम से आएगा तब तुमको बात करेगा अभी जाके उधर खड़ा रहो Rekod hingga room ke रूम में Ini sana piu itu klaim san klaim sila ngai ya. Ông ấy mà harum mau ngedep san sa. ये कौन सा कार्ड बोलते हैं उधर रूम में है ना जो साइड कौन दे तुमको JNC kata kawe kemat kebadan hepok Jantia akan Save Jantia Mission jong Jantia National Council kedeka bandawa ban pentrekam ya ka polisi ban tungkam penjam hapok ki company ki prepare ki badon hapok ka jela bat kum juru ki badon hapok ka Jantia antam hapok Jantia Hills ki bangila yoi badon Chibun kita ki company ki ba wanchene hendrai wat la kataru ngiyo iba bun ki daki dikhar po e na engem tip na ene ki wa la ban wan na Bangladesh na na kino kumbang leo i bakem don kita ki kot kisla ki babiang andai kadba ki khum samna jong ipat ki don ha ka jing ya ki long jobless wat lada kila dep ban pendep ya kata ka jungpule kaba ki bahe de kidang shong haying kim don ya kata ka kam ka jam ka jongki kalong ka jingkhia ya ke ka ying kasem kalong ka jing ya ka ying kasem bat kumjur ya ki khum samla ki bam yo kam yo jam ki kila dep ban pule de kimla ban yo tri kam sarkar ba kumjuru hakini ki company ki ba kebela shimlut ya ka resources jongi ki pendon kam ki manufacture ya kita ki product jongki andai kajing mentoy kam don pat ya ki kun samla ki badai ki try meluk kumtangi don ka kajian si ka idon kam bandawang na ka sarkar bar bentre kam ya kata ka polisi bantung kam tungjam lene ka State Employment Act
kenang bakan long ka jing mentoi ya ki kun samla da ka badon ka ain bat ban buru kumba rapau hadu pendai pau persen ban tungkam tungjam ke badai da ki rajela ya kini ki ba omdon kot don sla ki babiang ngila pen krek lupa ya ki kali ngin phak lek phai no ikilang ba jong kini ki kali ki ba ngila pen krek lupa kenang bakin lek phai no chisendon na ki jika ki ba ki don kum ka jing sedang bat ngin peteng ya kini ka jingle jongi ban ngin lei ru sakwe ki company ban check ya kini ki bangi check ya ki kot kisla sakwe pat company ru kumbangi le meni kisla Hane, bak mandai.